mencangi hagajuk jong ka science and technology kabangi ong itibaro ke ka science pat ke ka technology ngim ha kana ka juk jong kine ki ar banta ka science pat ka technology haba ni penankam ya kini yole se manga mapi ngilong Hebrew ki ba simple yole se ngimla bantip penankam iki handre don ki scientist don ki bala ban penankam ya kini ki tiang ya kini ki ka science bat ka technology ke bangi om lengba ka science bat ka technology ki scientist jungi menta ki la ban yethu yang abari pi kanja ayu la shai kanja ayu la shisni kanja ayu hadin shibenai kanja ayu hadin shisnam ki la lupa ban yethu yang ayepi haswa bakanwan kal eriang ki la ban yethu yang abari pi haswa banwan ujumain ujung kau ujung kata uwan nakalian kata ulet serta kilah banitu yang abadi pi habangi latip lupa katkum kajingat hu lupa joka sains sebat teknologi lara ni tip komta ni ban kre yalade komno ban light komno ban yada na gine kijingma kiba up lupa yang abadi pi Barkum juru aka gospel bamanda kasngi Jisu Ukraine yang pada pilang ba ke gospel ke jungo. Uang ba ngiru wala dangim nang ban pule wala dangim nang bat berangkam yang kana science ba teknologi habang ipe jika sun beneng habang ipe jika mai mariang juni ni nang ban itu pa ke e banja shibit ke e banja la shai. Henry kalong ke basusi e ko hanmen ko para wala da ngidon ka science ba teknologi ha kana ka juk ka jungi banta Kabanya tu yang ke banja la shai sepang kami mariam ke banja yang nak perthai ke juni wala da mangama pi nginang ban pule ya kidak kishin jong kasui beneng wala da nginang ban tulpa kidak kishin ke banja la shai la chisngi hanrai kalong basusi ni ngimla ban pule dan ngimla ban pe ngimla ban yo i ke kabala jia ha kajung im kajunga bat kajung pi hato shisha pangipe ya ka juk jungi hato kaneka ka jinglong breu jungi menta kam here ka jinglong breu junga bajupi hato kam dahia shisha kumbangi aktin paren takai human moral degradation hato ka shisha kata ka jinglong breu ba shisha ka jinglong breu balaloi ka junga ka jumpi kam dahia kata ka jinglong jungi shisha kalahiar ko hado bangi ngemla bani Pej haka shnong ka thao ka junga ka jumpi pej haka imlang ka salang ka junga ka jumpi pej setelah ka perthai kata ka human moral degradation kalahiar palat hadu bangi ngimla maslutu hadu bangi habangi pej ngimpe ngimla ban pediang su ya ka habangi pej haka ka jing im blay jungi hato shisha kam hiat menshua kare khasi junga ba jumpi ngilong ki bro ki baru blay ngilong ki bro ki babha baro ki wei ki jela hapo kanot is ka jungi ki pe ya kare khasi jungi ki pe di kashlong kum kata ka ai nuksa ya ki wei hanre menta ka jing imblay ka jing im niam ka junga ka jongpi ka lahya pala hatong yim laban pule hatong yim laban iya ki negi daktishen ki palaja bar kum juru ngim laban yo i ka jing don ka jong blay ha ka jing im jongi kom ki bro bat kum joro kom ki konprestan ngi ngim la shu ban i ya ki dak kishin ki ba u blay u don hasan da jongi ngi ngim la shu ban yo i na ban priang ba u blay u don ha ka jing im jonga ba jongke hato shisha kam dese hapane kane ka jing start science ka jing start technology hapane kane ka jing start brew jingi ban yo i ban pule ya ki dak kishin ban jai ka sun beneng ban jai ka mai mariang jingi hatong imla ban yo i ya ki na ki dak kishin ki bala jia ha ka yin ka sem ka jingi ha ka imlang ka salang ka jingi hapo ka balang ka jingi kane ka bau jisu uku a yang abadi pi ba ngin pet ngin pusan ha kane ka sngi lemba kane gospel Ujisu habawan akan percaya wan ban syong ban sa bat nga bat pi hoi dakamet basisha dakam sim ka basisha ka ju ujisu don hamni henry len ba ka bor ka ju ujisu unang don rengkar bat ni mensua
Hapor bau da wan yar nakahima ke usha kana ke perthei udon rengkat bat ke tu ki bro usong usar rengkat bat ki uba mudi uyaj rengkat bat ki ule kampala ki babu nak banta junki kiru aku to kapor kimla banya i ya kata kabor ke bau jisu lale kimla ro ban peniang ya kabor ke bau lale ki kampala ki bau lale ha kajung im kajung ki haka imlang kas alang kajung ki kumcuru mentau jisu wat ong bau jisu umdon ha pedeng junga bajung pi wat ong bau jisu umdon ha kajung im kajung pi u jisu udon hasanda jung pi u jisu uble jungi udon ha kain kasem kajung rengkat bani man kasni man keklimat man kapor keklimat kebapiya jam u jisu jungi uble jungi udon rengkat bapi Hato kayak bapidon menta ha kamet ka jumpi kamde ka jung ai ka jung jisu kayak bapidon hapo kayin kasem ka jumpi kamde ka jung ai ka jung jisu hato habapio pediang ya kene ka jung ai ka jung kurku jung jisu antala kut kamet pila bandem ka khli ka jumpi ne bandem ki khosiu ka jumpi piong yoble si hajar yoble dragon rat nak benta kane ka jung ai ka jung ni yanga ka jung ai ka jung ni ya kayin kasem Hato baro cisni pi pimlai na gejing ma gejing mansau dada pilai jing lai pi poi biang saying da ka basuk da ka basai pilai na ke accident pilai na gejing jia baharukom kamai maria hato kamde ka bor ka jungle kamde gejing ra ka jungle ha bukut kasni pi ong hoble da ka kli ka badam ka jumpi da ka asu badam jumpi nas ngu ye ble track and run na ka banta ka jing don rangkat ka jume na ka banta ka jing da jume yanga Hakana ka setiap ngi don hang ni akmat ka duan ko depan ngi ngab di kasur ka jumblay menyemimi dublay lari la sumari ngai pi udon rengkat banal pi hakapor bangitia nilai iya kana ka sngi ko batmai don bon kibreu kimyo isu kimyo machu ya kana ka sngi atau mangama pi habang iki na ka juntia anyong si hajar dublay dragon rat nak banta kana kamit ka banai khamtame kamit ka basuk kenjai bela ai nga bangitia Hato ngalabani i ya kau di jungdon jungblay ka bor ka jungblay ka jingeda ka jungblay ha ka jung em ka jungi den mata ka daw ko han men ko para ha ka ne ka si lengba ka ne ka gospel u jisu upen kan mau yanga ba ya pi ba ngin day ban snu tho ba ngi day ban snu tho ba jisu udan hasanda jonga ba jung pi ha ba us don hasanda jonga ba jung pi u pendap penbiang upe yukmi ya baro ki jingdon kam ki junpi hanrei mangipat ni ngimla banyo i ya kane ka jingdon rengkat ka jungu ya kane ka jing ai ka jungu hangi den mata ka daw ko han men ko para ha kane kasni token kumbau jisu la khol la wearing ai pi lengba kane ka gospel bementa kasni bangin pule bangin pekin kme ya ki dakushin ki ba oblay ula ai hangi ka ba oblay ula le ha ka jung em ka jungi ule ya kine baro omdei ba kwa ban pan pau ya ka bor ka jungu ya ngai pi omdei na ka banta ka buron ka jungu omdei na ka banta jungu hi dalade hanrei ule ya kine na ka banta jonga ba jungpi namar ba u i yang abade pi namar ba u kwa yang abade pi bangin don hasenda jungu bangin yo ya kita gi jung e gi jung kerku keba ulawan ra na kahima kajung pa jungu kahima baning el mata kadaw akan nego step kohan men ko para token ini aduai ini idea la de ha u jisu u blay unong suspa jomi kabar bi kma jung pi sipor jar idea la de nang khot u jisu kamtame pan u jisu pa unong pa kabor joman simbo khut ha ka jung em jung pi api nang la chu ban pan thamai ya la ka jong jung em ha ka jung dan ong kat ka jung u ha ka bor jong ka jing da ka jung u bangi mlong kita ki bro ki parsap bangi kentai ya kita ki jung e ki jung u handre ngin ong chi hajar no blade try kan rat nang banta ka jung e ka bam la ai hanga ha ka ni ka sngi ha ka ni ka step nang banta ka bor jong ka jing da jung me yanga na ka jung ma ka jung man sao na ka jung ja baharu kom ideal de ho jisu kan khlumat nang khot yo jisu baudana sanda jung pi nang krishane pi nang ai bore pi
and your rock, your Jesus Christ. Shalom, shalom,